Saar ngut kibrio kila syakem no hakipulet ke ribhoy bat haka jingto kit yaki lalap ba ka kenhun le no HNLC kadon benta haka ban pengop yaki samla baloiloi da ka ba penrong yaki jingtep basnio bat bayalam bakla da ka jingtmu ban yai pentelun yaka karkhana dawa pisa jongki kipulet kidang tokit ru la kadon ne em ka jing senyang haka liang ka pisa syakate ka kenhun king atiar Kino kibrio ki badon kajinya dai hakanu karukam kin sha tokit bat an pengat ru hapo jong ka Unlawful Activities Prevention Act ki pulet kila ong ru babaro ki kam pentrim jong ka HNLC ki terekam lingba ki rinsan lat pathai bat VOIP kumta la kerpat ya baro balada ki yo ya kanu ka jingkenjo aktin na ka HNLC ki dei ban pentip marmar syaki pulet bat khangru ya u number ubala pendan kam ban kenjo ya syaki u president ka Meghalaya Pradesh